Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Hynrei pynshrai, pynshit khlieh, pyndom, pynbitar ki briew lajong. Ynda ki briew lajong ki la dom, ki la bitar, ki shu ïap ei pat. Myntoi mano pat, myntoi ma ki ba dei ki nongïalam. Hynrei kata i jri jaitbynriew ban pynïap ei pat ïa la u briew lajong da kaba ïalam bakla. Kata ka dei i jri jaitbynriew. Kynnoh. Nga sngew mong shibun ïa kiei kiei baroh khoit kiba haba nga tip lane nga ïohsngew teng teng ïa kiei kiei kiba nga ïohi em. Tang ba nga leh kumno. Leh kumno. Namar nang duk. Lada U Blei Trai Kynrad hi uba tip ïa kiei kiei baroh. Lada u kwah pynbha. Lada u dang ïeit, ngan ong ïa phi, ka jingkylla ruh kan sa don. Kata ka dei kaei kaba nga khmih lynti haduh kat kine ki sngi. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi, ngi kum ki briew ngim lah ban leh ei ei. Namar kata ka synshar bym hok ne ka la jlei ka pyrthei. Te dei na kata ka daw kiba duk, ki rangli, ki khunswet, kiba shida, kiba khmih lynti ka hok, ngan ong ïa phi, haduh kat mynta ki pangnud, ki sngewsih, ki ïam. Bad lada don kiba pyrkhat ïa kiei kiei kiba jia shimet lane kiba shah ktah shimet, haba ngi pyrkhat, ngi shong pyrkhat barabor ne, la sngew thik kumba kane ka jylla Meghalaya ka dei ka dujok. Kam dei shuh re kata ka jaka shong jong ki briew ruh. La long thik kum kata ka jaka shong jong ki ksuid ki khrei. Hynrei kata ruh ngi ïa pynksan. Ka jingshah leh bym hok, ka jingshah synshar bym hok, ka jingshah pynkheiñ ïa ka hok. Bad na ka por sha ka por, ki bun ki longïing longsem kiba shah pynduh ïa ka hok ka jong ki, kiba shah knieh jubor, kiba shah pynkheiñ jubor, kiba shah pynjot pynpra ïa ki lyngkha ki risai, kiba shah pynjot ïa ki ïing ki sem. Kata ruh ngim shym la ïohi re. Kata ruh ngi nang ïa pynksan. Te kiba ïeit ri jaitbynriew ngan ong ïa phi dei tang ki mynrur spah. Uba duk ka mut um ju ïeit ri jaitbynriew re. Namar balei? U shah synshar ha kito kiba ïeit ri jaitbynriew. Te dei na kata ka daw ka mut ban kren uba rit, ban kren uba duk, ym shong hok re ka jylla Meghalaya. Kaba shong hok ka dei beit ban kren tang kito kiba don pisa bad kiba don spah don phew. Dei na kata ka daw uba stad ruh dei, lada u duk ka mut um dei ruh uba stad. Dei tang uba riewspah, lada u dang lait matrik ruh ka mut u dei uba stad. Lada u lait klas 9 ruh, haba don pisa ka mut u dei uba stad. Hynrei baroh khoit uba stad, lada um don pisa u dei uba bieit. Ka dei kata. Te na kata ka daw ka mut kiei kiei baroh khoit kiba ngi sngewthuh bad ngi tip, ngi ïohi da la ki jong ki khmat, ka shong tang ha phi ha nga hi, para paidbah. Lada ngi nang kwah ïa kata ka synshar kaba hok, ngi nang kwah hi ba U Blei un nang don ha kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ne, ka jingkylla ka long na nga na phi hi shimet shimet. Ba ngin ym dei shuh re ba nang shah ïalam bakla. Ba barabor ki nongïalam ne, para baheh wat ju ong re dkhar ne, wat ju ong re uei uei ruh baroh khoit, ym don re kaba kum kata ha ki baheh bahain, ki para mynrur spah. Namar balei? Haba ki leit shabar ne, ki leit sah da ki bnai ki bnai, da ki taïew taïew ne, ki pynlut ïa ki pisa paidbah. Hynrei ngi pat hangne ïa dait ïa shrut para barit baria ka mut. Tang shu bakla para barit baria, ym ïa map shuh re. Hynrei katba ki baheh bahain pat de ne, ki shong na ka shuki, ki peit bad ki samrkhie ïa ki te palei mynsiem. Namar ba ki seng bhalang ki da wiar ruh ki long ki ksew. Kim ïoh dait re ïa ki. Ki ruh paidbah ruh ki da ïa ki, namar ki la buh da ki shipai ki suwar. Te ym ïoh, ym lait re ban rung. Te ma ki ki ïoh thiah palei palei. Ngi barit baria pat ngi ïa dait para barit, ngi ïa shrut, ngi ïa nia, ngi ïa aw. Sa kine ki seng bhalang ruh ki ïalam bakla, ki pynkieng khlieh kiba bun balang, khnang ban ïoh ïalam bakla ba bun balang, khnang ban ïoh myntoi ïa lade shimet shimet. Hynrei kut katba nang don hi ki nongïalam balang, ki nongïalam seng bhalang, ngan ong ïa phi ka jylla jong ngi kan ym bha re. Kan ym lah hi ruh ban bha. Namar ba U kylla dur shiphang da kumwei, shiphang u kylla ksuid, shiphang u kylla Blei. Na kata ka daw kulmar khlieh ki briew ha pyrthei. Na ki nongïalam. Te kiei kiba ngeit bad kiba shaniah ha U Blei hi barabor ne ki duh jingkyrmen. Bad barabor hi haba ngi duwai ngi kyrpad ïa U Blei ruh ne teng teng hateng hateng. Bad ha ka jinglong la jong ngan ong ïa phi, nga ju pyrkhat ïa lade. Bad nga ju kynmaw ïa U Blei man la ka khyllipmat. Hynrei haba nga jynthut nga khih ur, nga pyllait tymmen da ka tiensih. Ynda nga la dep tiensih, hynrei hapoh mynsiem nga ong map U Blei. Te kan don jingmut aïu ïa ngi briew? Lada ngi lah ban pyrkhat ïa kita kiei kiei baroh khoit ne. Ha ka por ba nga khih ur, ha jaka ban ong ani ko Blei, nga ong nga lait pynban da ka tiensih. Te hynrei ynda la dep tiensih nga ong ha mynsiem map ïa nga ko Blei. Te katno lei lei uto u briew uba kren hok na ka rmiang shyntur, katba ka mynsiem jong u pat de ka long da kumwei. Te phi tharai nang lah re ma nga uba tim ban ïa uto u briew uba kren hok na ka rmiang shyntur, hynrei u bym shym la leh hok ha ka mynsiem. Te kan myntoi aïu ïa kita ki briew kiba kren nang ang, ka rmiang shyntur jong ki ka thiang, katba jingleh ka jingkam ka pynkthang ïa shibun bah ki mynsiem. Te ka mut ngi kiba tip ïa kata, ngi kiba ïohi ïa kata, ngi kiba sngewthuh ïa kata, ïa ka jingshah leh bymhok, ïa ka jingsynshar bymhok. Hato ngim kthang haba ngi peit? Ngim don bor, ngi dei ki riewpaid bah. Tangba balei pat de ngi hap ban kren? Namar ngi ruh ngi don la ka jong ka hok. Kumba uwei pa uwei u nongshong shnong u don la ka jong ka hok. Te balei pat de katba ba kren, briew ba don pisa hi baroh baroh, hynrei wat lada ka bym shong nia ruh ngi thap kti bad ngi rah kti. Ngim treh ban pyrkhat. Namar ba balei, ba barabor hi kata ka jingmut jingpyrkhat kaba la shah ïalam bakla naduh mynshuwa, kam treh hi ban pyrkhat ïa kaei kaei kaba bha. Namar ka pyrkhat beit tang ïa kaei kaba ïalam bakla. Na kata ka daw ka mut ba ka imlang sahlang ruh kam shym la kylla bha. Lada ngi pyrkhat ïa kiei kiei kiba bha ne, te tang da ki minit ruh lah ban kylla. Namar ba ngim mon hi ruh ban pyrkhat ïa kaba bha, na kata ka daw ka mut ka imlang sahlang jong ngi kan poi sha ka ñiamra. Namar balei ngan ong ïa phi, ngi dei ban long sian bha. Ha kaba kut hi lada kim lah shuh ban pynbieit ki paidbah em, kin sa pynmih beit ka huri hura. Tangba don hi na pdeng jong ki nongïalam ne kiba don bynta halor jong kata. Te namar balei hangne hi ba baroh shi katta wat ka CBI, ka NIA kim ïoh lad, kim ïoh lynti bad kim lah ban rung hangne. Namar balei? Dei ka jingbieit jong u paidbah hi. Namar kim ai ïa kita, ïa ka sorkar kaba khuid, kaba suba, kaba lah ban ai kata ka jingshakri kaba pura ïa u paidbah. Te ngi ïoh ïa kita, ngi jied ïa kita ki nongïalam kiba thok, kiba shukor, kiba jler bad kiba la ïadon bynta ha ki kam rieh sop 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 baroh shi katta. Na kata ka daw ka mut ba lada ngi kwah shisha ïa ka synshar ka khadar kaba khuid ba suba bad ki bor jong ka aiñ kin don ka lad ka lynti ha kane ka jaka jong ngi bad ngin sa lap ba barabor hi u nongshun ba sniew tam u dei na la ïing, um dei ruh uba nabar. Uba nabar lada um don hi uba na ïing, uba leh ei ei, uba nabar un ym nud hi ruh ban rung kulmar ha ïing jong phi. Te kumjuh ngan ong ïa phi ha kane ka jylla jong ngi, lada um don ei ei na u trai ri trai muluk, u briew uba nabar un ym nud hi ruh ban wan mushlia ha kane ka jylla jong ngi. Na sngewthuh bha ïa kata. Na kata ka daw bha, ki tymmen ki ong, ka daw ïing daw sem. Barabor hi u nongshun ba sniew tam u dei na la ïing. U dei na la ïing. Um dei ruh uba nabar. Namar ïa uba nabar lada u tur kulmar ngi da pynïap ruh ka shong hok. Hynrei ïa uba na ïing wat lada ngi tip ruh ne ban pynïap ne ka sngew eh. Namar ka sngew pap. Hynrei u nongshun te uba sniew ngan ong ïa phi, ïa nga ïa phi pat un ym map re. Bad u briew uba sniew hi um ju kheiñ hynmen para re. U briew uba sniew hi shuwa ba un leh sniew ïa ki briew, u leh sniew shuwa ïa la ka ïing ka sem, ïa la ki hynmen para la jong, ïa la ka kur ka jait la jong, ïa la ki para shnong para thaw la jong. Na kata ka daw ka mut ba dei hangta ba ngi sa ong u nongshun uba sniew tam u dei na la ïing. Te na kata ka daw ka mut ba ngi dei ban sngewthuh bha mynta. Lada ngim sngewthuh, to wad ïa ka daw tynrai bad phin sarat. Namar balei kane ka jaka jong ngi, ha kane ka jylla jong ngi, ka la jlei da ka thok, da ki kam thok, da kam shukor, bad haduh ba kaba pynlong ïa uba bun balang ngin nang shuh ban shaniah ïa no. Te kumba long mynta kane ruh kiba bun balang hi ki kren bad ki ïam pait dohnud, ki sngewsih ïalade. Ki ong don bok ba nang mih ka VPP, don bok ba nang mih ki nongïalam ka VPP. Lym kumta re ngi la duh jingkyrmen, ngim nang shuh ban thep vote ïano ïano ruh. Te hynrei kumba phi kren kumta, kumba phi ai ka rai mynta kane ka MP election ruh, mynta la wan ka MDC election ruh, ngi dei ban sngewthuh kumba ngi sngewthuh naduh nyngkong, ngim dei ban shah ïalam bakla. Bad hangne ka mut ha kaba kut hi ki nongthok ki nongshukor kim don jaka shuh bad kim lah shuh ban ïalam bakla ïa ba bun balang em. Ha kata ka por ka mut da ki leh da kino kino kam sniew ruh, khein beit hadien ha vote kan sa paw hi. Lada ki leh ki kam rieh kumno kumno ruh, hadien ha vote kin sa paw hi. Namar balei? Ba u paidbah u la shai. Bad shisien ba la ïoh rong khrieh ka CBI bad NIA hangne, ngin sa lap bad ngin sa tip ba pleng u nongshun ba sniew tam hi u dei na u paradoh parasnam jong ngi, ym dei ruh u nongwei nongar. Phin sa lap ïa ka jingshisha. Na kane ka daw ka mut baroh shi katta te phi kulmar, phi ïalam bakla ïa ba bun balang bad ym tip ïa ka daw balei ka mih ka kynrum kynram. Hynrei mynta phi la ïa kiew, phi la ïa tieng that that. Wat ïa kaei kaba phi la pyndonkam bakla baroh shi katta ruh ne, ka mut phi hap ban kit bad ïa kiei kiei baroh khoit ba leh phi leh bym hok ne, kan saw paw pen pyrthei. Bad ha kata ka por ka mut phin sa ong, ki paidbah kin sa ong ba u Bah Deng Dohtdong u kren ïa kaba dei. Tang kata hi. Mynta ka mut phi nang kynthoh, mynta phi nang pyrshah, mynta phi nang kynnoh, mynta phi nang beiñ, katba phi, katba nga kren. Hynrei ha kawei ka sngi ne phin sa ong ba u Bah Deng Dohtdong u kren ïa ka jingshisha. Hynrei ha la ka jingsngewthuh, ha la ka jingtip, bad kaei ka, kata ka jingmut ka jingpyrkhat kaba wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga baroh khoit, ka dei hi ka jinglah ka jong U Blei. Namar balei? Lada nga nga bakla, nga bakla kum u briew. Ki don ki video kiba nga nga tim sih baroh shi katto ruh ne. Hynrei ngam sngew ei ei. Namar balei? Nga tip biang biang ba baroh khoit hangne la khleh jaktung bad ban ïalam bakla ïa ba bun balang. Bad ba bun balang ka mut u peit shun, namar balei? U khein beit ba uto u leader jong ki, uto u nongïalam jong ki, u bha, u hok, u khuid. Tang ban napoh napoh pat de ym don ba ïohi. Katba u Bah Deng Dohtdong u tip ïa ka secret. Tang ba phi ïa kynnoh sniew ïa nga, ngam sngew ei ei de. Nga sngap. Nga na kata ka daw kein. Phi alu malu pat de, taklu paklu mut ki, tasngeng masngeng ka mut ki, kale male te ka mut. Phi ïa beiñ em? Tang ba peit ha kawei ka sngi phin sa ïohi. Lada ki paidbah hi baroh khoit ki la shai, ki la sngewthuh, bad lada kin jied beit bad kin pynjop ïa ka VPP em, tang kata hi kine kiba don ha kane ka sorkar mynta kin ym lah lait. Tang kata hi sa paw beit kaei kaei baroh khoit. Na kata ka daw lada phi kwah ïa kata ka jingbishar ba hok jong kito kiba la ïap bad kito kiba shah pynïap bym hok ne, ka mut ngi dei ban sngewthuh. Namar ka snam ka ud, ngan ong ïa phi, ka snam ka ud. Shisien ba shah pynïap u bahaïing bahasem, para shnong para thaw, ngan ong ïa phi, kane ka jingmong. Tang ba ngim lah ban leh ei ei. Namar ba ki nongsynshar hi barabor ki don bynta ha kita ki kam rieh, ki kam thok, kam shukor, bad kam sih kam sang. Na kata ka daw ka mut jot kiba shida, jot barabor kiba duk, kiba rangli, kiba dei tang ki nongbylla. Ym lei lei. Na ka por sha ka por ngan ong ïa phi, ngam dei u briew ba shu nang tang briew ne shu bang tang ka ktien ka thylliej. Hynrei nga kwah hi ka jingkylla. Kumba ïalade nga dei u paidbah hynrei wat ju pyrkhat ïa nga ba nga kham pher na phi. Ngi dei ki paidbah, ngi hap ha kajuh ka apot. Na kata ka daw ka mut bun don teng teng kiba pyrkhat bad kiba bishni ba to Bah Deng Dohtdong ka mut u la ïa don bynta shata bad kiba heh ba haiñ em. Nga dei ruh paidbah hi kum ma phi. Hynrei phin da ïakren palat ne katba ïa lade ruh phi nang ïa bylla, na ïa lade phi nang ïa duk, na ïa lade phi nang ïa shem kumba shem ma nga, te ka mut kam don jingmut phi. Hynrei da dei man uba heh uba haiñ u da kren, te ka mut sngewthuh namar ba u shah ktah. Hynrei phi kiba rit ba riap de phim pat sngewthuh ïa kata, phi shu sngewmong tang ba nga kren ïa kita ki nongïalam jong phi, te kam don jingmut. Pat U Blei Trai Kynrad hi un don ryngkat bad ngi bad kane ka jaitbynriew jong ngi. Un pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi bad un ai ïa ngi ki nongïalam kiba ïadei katkum ka juk.